Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki artli ki met yap ki bala suba sha penyap hanin ke sngi uble ke khat sau terik jelio arhajar arpuhan riu uwe u Shynrang bat gawe ke Kynthei ke bala lap hajan ke dukan Lumsohphoh bala tip kerteng kum usemanto hajong arpu arsnam karta bat ke pronome hajong arpu isnam karta ya ke met yap jong kita ki arngut ki breu lalap hakapor kumbah new bajay ay minstep katkum ki khubor beli alum na ki he pulit ke East Khasi Hills district long ba usimanto uday na Ranikor ke bahab ha Southwest Khasi Hills bat ke pronome ke day na Balat katkum ki durki beli I bagite ki arngut ki yap haringkat Tyllai Phasi ha ketiga dukan Lumsohphoh bat katkum kacing tokit ke bala penong da ki pulit laong baki dakishin ki kdo bakadau kacing yap jongki lasuba baki shimhi yala ka jong kacing im hendai ka kaipot postmortem kan sepentik na bat penskhem ya kadau ba shisha halor kacing yap kite ki arngut hadian bala lap bi kamet yap jong kite ki arngut ki pulit ki lapoi marmar ha ketiga jaka ban penong kacing tokit hanin hi ka step bat la pengkit no marmar Shynrang hospital ban ne ka postmortem ban pen shisha ya kadau jong kacing yap jongki halor kani nakaliang ki pulit ka laim khra police station kila register mukot duma bat kacing tokit kadang ya shakman laban kedo biang beyakini ki Shijur la Shem baki yap ringkat Tyllai Phasi harendang bat u Shynrang latap da ka jan ya kedur khmat bat usyong hamadan kumjuru ka Kynthei Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang है MIT University Meghalaya mankasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom ke job ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang shakalawai bachok